Kublai pi baro prolog ban wan sha kane channel jongi hato pis ngau tanat ban snap ki khobor jong raja ragon shi ubala khlat hagpor wan honeymoon sha Shillong sora don ko ka khobor bala perkendit ban ya baro snap ban snap kane khobor ban dekut mapiru pensa kendit ban ru hatan mapilas snap ya kane khobor kumno mune pandit ulai thu ispang kane ka jing khlat uraja bat ka jing wan biang kamut kebala kha biang ya o kamut reborn haka la ka ying ka jong o te snap ngani thu ipiang na kandiat une pandit ulai thu hang ne ba kasngi badon ka televi program haka ying jong uraja hadin ula khlat tu ya kandu bat ki long ying long sem jong uraja bat ula yo i bat baro gila dukhi hadin bala khlat uraja bat ula ong ya kita long ying long sem uraja ba wat khuslai uraja wan biang shin haka ying ke jong phi wat khuslai ne pandit ulai tu ba haka te ko por ka buwan haka ying jong raja badon ka televi program ula ong ya kane ka tengah jong uhen men raja ba uraja wan biang kum khuru jong phi ban ka te ka tengah jong uhen men uraja kam tip setia ba kala armet ne kam te ula une pandit ulai tu ba kane ka kablei bala thau kala itu yo ba uraja wan hakaying kalajong uneu pandit ulai thu ba uneu khna balakha kalong ying jong uraja hi kamun ka jinglong jingman ka jong uru kan long thik kom uraja hi pandit ulaong ba man kapor nga ju don kan bat kalong ying jong uraja te haki porman swaru hakap hateng dingum tu haba ja ki pisa jong raja bat ul wan shaunu pandit ula wan ji kaliwa kane pisa jong ka don hangno te unu pandit ula itu ba ngala uba ka pisa jong phim ka don hang te marsin wat raja ula lab ya ka pisa bat kane ka sngi ka baya tho raja te ai ka jingtip shaune o pandit bat kalong ying jong raja ru kam ai ka jingtip shaune pandit bat haden ba u raja ula khlat te kalong ying rong raja kalpantip ya une pandit bat une pandit lai thu ba kong ne haden bala khlat haden bala ja u raja te kalong ying jong raja kawan shaune pandit mo ban kali u raja udon hangnu menta ne pandit ulai thu ru ba lada kalong ying uraja kali thu lupai o raja unle honeymoon sha sora Shillong te khang persyaya ki ban lai namar ulat ladaki ong yo no pandit ba kin le sha sora ban lai honeymoon te khang persyaya ki namar ba kablai ka jong u kani thu yo u ba kala banje ya raja kumne ne pandit u kamba wajing tip shaklong ying uraja ba uraja udon hangte hakte ke jaka ka ulej hakte ke jaka ka ulej honeymoon bat nang tapete kipulit kilek ban wat ya hangte kamun ai suggest idea ya gene ya kalong ying yong raja ba raja udon hangte nang tapede ki wat ya kilap ya ke met ka chong pat une pandit ula ong ru ya kane ba kadurkman jong raja ru andala rengba une kena tekan long tik kum raja hi bat ula ong ru ya kalong ying jong raja ba kideban bu haka kamra man bentia yo tu kena haka kamra jong raja kena ba feel kate ka ba kam kum kate ka jing im ka ba don kapor mansua